Namar ke jingsong siat ki pai ba ka thain khaput ka riwar mingi hadien ke jingja sya sediap uwerang ba ka thain ubade nong balas ngi na ka jingwan banyai pahara ki sipai ya da khaput ki border security force sya kisnong ki plachangai na do khaput ka MDC jong ka nong scan ka bade ru ka executive member jong ka khasil Saturmos district council kralum ya ka jelang ki rang ba snong ki bodon kumba khasan tili kisnong hapo kalama border riwar mingi na ka banta banya tai sani ba halo ka tika kam yakani ke jelang na kaliang ka Congress Mary Kharpuri klalum ya ke jelang ha ka yeng snong jong ka snong pungtung hak pa baro ki rangba snong ki balapoi sa ka jelang kilai thir sani ba lo ka jingwan ban apara da sipai BSF shadu ki snong ki balajngai na khaput ka balampat sa ka jingsha sediap jong ba running kanong kadri ubade driver truck ba sya kano nong khai masitu habakran sigilat pathai kubor hadin balawai ka jelang ba SL Khongwang ulapan ramjori ki BSF ki blasiat yap yu weinong belabat kuntu yu ka MDC kathan banra ka khubor sa sarkar ba sumbut mitrang ba babat ru ka kampoyeng ka sarkar jela ba perston tinsong bandawa ba dei ban kemno mardor ki BSF badon kti ban siat yap yu ba running kong ngi nakaleng girang ba snong ngi ban pau ka jing penrem mo ka jing penrem nam tagi to ki sipai BSF ki balak kloi ban simno ye ga jing im jong wei na ki mo upra than jongi wei naki nong bala badan sing naki thangi jongi kat hadu banda siat yap sendon yi dan nakaliang da ying borok wei da wei jingmun i penrem ye kan naki jingjia bat ka baar ni ya kren menne langbai kong ban ra ye kan kubor syaga sokar langbai du chief minister babat ko hom ban kem no sendon mo ye kan naki nong penyap riu kita ngilap nong jing sya ki dei ki kinong yada Rai hakan ka kes ka bagi imenta ki dai kinong penyap breu nagaleng jong ni kerma snong ni doa mardor nagaleng sokar ban kem no mardor yo ki kini bisep nang ti han ka kam bat bandon ha custody jong ka sokar nagalea kabalai kumala ong ikong ngi da karpat mo na sokar bakan siu mo ya ka compensation nam ta kini ki try yeng ki baman ki ni jingja bat long hakan dong no doro ngi karpat sokar bakan yarap no marmar nang ba kene golong jing ko bang imo lang bagi media ki news ba perokar kide golong jing baduk bat ki don kam kerki ki jing ram bat ka kuai pat ki man ki bang kren hang ne ko malai kong kade na ka jing sim ko bu palat jong ni sipai biasa ni ki besong si khaput ni kham yo ya kata man ko por wat habadon kano ke jing ja kam tam ke jing wan het ma mo jong ni sipai jong ni khar bangla si snong jong ni ban wan tu ban them teng ni wan iki jing rap jong BSF ki badan tang sipho khasan metar na snong jong ni den da yakren dala wat iki jing rap ki kernya ban wan dala yo kembat iki dikhar ki wan ban pan ban simti na kaleng jong ni kwa ka jing kali na ki ki jing mun ngien ITP kemun pin pelaj menurut khar lek bing Bangladesh tenrei nam ta kan ngi penrem bat sekowei ru ka jing long jong ka khaput mo India Bangla menta kam dalong than ga basngan nama ke jing pen ibor palat jong ni sipai kim juk khen shu ye ki trai snong ki trai muluk rei ki don borobor kumbangi ngila pantong bagi don saka site jong nong Bangladesh nama kini ki khar man gopor ki khar Bangladesh ki yo sadu national highway jong ka jela ka jong ka jaka ka jong ni kat bangi tang man lek khwai dok kha ki breu ha khaput ru ki sak khang tekane ka pen i bagi ni sipai kim dei ginong yada jong ni rei ki dei ki ginong yada jong ni ki khar Bangladesh nak ta daw ngi da karpat mo da bo purom ye sarkar kham tam i lokal am jong ni bedai nang ka thain bikin bin sim khia ka ka kam ban pendu no ye ni ki jing long mo ye ka jing long snew jong ni sipai bat lada kalong kumno ru wat ngi na ka bor snong ngi nam ai lat su ye kane namar ban yo i than ni jing jia man ka por ngi nam la ban su pej to ban su ngam jar re kan don ka por yo ngi ru ngi her thama kala mo ngi ban se war ban sim ye jing im jing preu phi don jing ngau ai te ngi ru ki besno ki snong ki besong ha khapun kan don ka por da ngim la su ban sia ngin hap ru wat ban le da kam wat hadu ban dah her thama ru kata kade atat kumga kubor nam tagi negi sipai biasa bat nam taga sorkari bikin sim kelem yang nekam ta sakawai ngi kren menne haka meeting kalong ba ban nam ailat su mo ye negi sipai biasa bikin yai mon kat pakwa namal kumbangi i menta wat seduk penuslar kidang la ben duty mo seduk langkar dem ye kren menne kidang ye duty
te ka jing sing thu jungi gerang ba snong bat ikong men ha meeting bangi klem ne kalong begini sipai jing sya kidai ki bodar border security kidai bendon kaput ke balai kin dah hap lai seduk ki ar lai kilo 100 kilometer hadu 100 kilometer seneng ban i ka bor jungi ya kan ne kita kapal ke sangkar ba sange nok mar ki jinglong jungi ni bisaf ai bikin sanga kaput la don balai tam la ni bakai itu kem yaki ben stom yaki kam lei Ndrai ban ong bapin su yaj behe kat sibamon ya kane dingim skem yahap naglen ki nong sinchar snong bat kang ba snong pran sha kini ki than kaput bat skowe ru ngi kwa bo soka bakan batha mo yini ki sipai bakin nam pendik yo pai da mo bakin nam pendik ba nomar teng kumba ong kong mene don ki balik yo le hat mo le siu le tada le kit mar si ki dukan si ki snong jungkin ndrai mar sin poi se kini ki than balong kam long kaput kila sya talasi sya pensange ikali ki sya kni ikitiar ki sya kemแต่ยังเนี่ยมีกว่าเป็นปัญญาชายมั้งนะก็สกัดตัวกีฬามั้งวัดฮัสุรกมั้งวัดฮัสุรกก็kali kadang ya kadang tersengat kikem yaki mar mata kikem rewat penstom bat kisisu yaki kali nam takane ngi dekat pat sokar bakin nama ailat shu ing ni bisa bikin lek kat bomon nama rada ongkum no gumnoru ngi ke barit ngi don lagi jong bor mo haba dan kam ban tadi ngi hapan tadi nama borobor ku minak secara senang ngim kwa kan namdon ka song suk song san sing thain kam tam ngi thain kapun nrai ngi don kam ya song suk song san nrai lada pipin i bor pelat hadu kan ne ngiru ngin hapan tadi bor hagono gono ko por ba sakawe ngi krem ne mokong ngi kwa ba nakaleng sokar bikin nam ailat su ini bisa penting i pi begini bisa pirung seduk kisnong breu mo seduk musim kirung ngintip ke gi jing don kam jong ki te ngateng ba jekin tung ngi sai be mo te ndai tang musim ndai don kuwe gi snong ru mo nak ta kadau ngi kwa ba ne ru kasoka kan stop no sendon bakin nam ailat gi bisa kin tung kin mi kam tam se gi snong ru fer wat nakaleng ga state police mo gi don kam hagono gono gi snong kin nang ai gi jing tip suai gi ba snong so ban ru rekat gine mo gi central ki wan rung he snong thau nakaleng tungi gi sngau dei kan ne ru bat ya kan ne ngi ai ku bor sokar ba kan senge no i ni jinglong riu klau jong ni sipai sel te sakwe mo namar ga de ga area jong ni kong man ha meeting lai kren ba kan ga area jong ni kala he ha pi na du lai lengkot sidu musim la ko bar su pulit te nak ta daw i kren men ri kong ban kapat lem ni deputy chief minister ba bat ko hom ban ai no ka police outpost sekini ki thang jong ni nang ba kan don ga jing singai ki pai ba i nong le nong wan nang begini ke bisa aku kenam la mo ban sim kebutuhan loka kijinjek loka Nakaliang jeng ko Congress kalai thu bakala lumia kate ke jelang hadien bakala deb ban slok bod omeli ka thain ba preston ten song ubade ru sembun bidang ba ka jala hadien ba ka thain kala ki win na ka jingsha sia diam upa roning nongri ha ka teyo bala deb motion ka MDC kalai thu ru ba ka te ke jelang kirang ba snong rengkat bat ka kum ka MDC kala simmi ka rai ban dawa nak sarkar bakan weng lut no ki BSF bakin omrung sa kisnong ki thau hanrei bakin pen ya khaput kum ba de ka kamram jungki bad dawa ru ya ka bailuksan halo ka jingdu kalong yeng ya lau kupa ki khun kani ka jingelang kalong sibenta ka bede bat ka jing sha asiat iba running nong kendri mo ha we u BSF di kani kala pinkiwin shisha ya kani ka than ka jongi bat ya ka jala ka jongi ni ba ka ge de nakaliang ka jong kun ka local MDC hadien ka bangala dep ban ya selok bat i MLA badan borom jongi i sa president song ibadei ru ha ka jo kapor i Deputy Chief Minister ibabat ru ya ka Home Department te ngalade biasa lok bati bat nakaliang ka jong iru ila de shimkhia ya habeide bat kane ka issue bat idang am ya ki BSF ba kin hand over no kata kade ka baka order kala de nakaliang ka jong ka Police Department hapo ka jingalam ka jong isa President Temsong ila de ban ai order ka ban hand over no wood ya uni BSF sa ka Police Department banagaliang ka jonga bat ha ka joka por bat kirong ba snong ki boron ki jongi nilai shim ne ko wi karai ka ba ngan pensko mangaru sa sarkar khamtam i Deputy Chief Minister i jongi ba ka we ka baning kong e ka ba ni kwa bandawa ha ka ni ka por ka dei ka ba ni ha ban withdraw ya kini ki BSF bakin num ban ya patrolling lot klumar sa kisno ki thau palat yo zero zero line namarang so ba BSF hi ude banyadai ka border mo kata ka de ka kamram ka jongo but umde pat BSF banlong uta unong shun
jong kipai ba jong kathan ke jong namar kat kum ke jing ya selok ke jong kat kum ke jing ya thir ke jong ke jam miet ni snow ba kadon ke jing khia habe de be kirong ba snong namar ba nakapor sha kapor upendik palat ya kipai ba kinong let kinong wan ru ki bapli ki bon sen haba ki wan thi de thet lipet na punu saru kat ban boy ha kisnong shaban poiru ula talasi ula kem tikani kalong bi an ken namar mo u de ban pet ban khmi ho iki belong bi an ngim la banong mo bagin ai la de ya kata rem de ken mo u pade ban chule bi an hadu ba unda shimru sunan ya kamen sem ka bakodor ka joy ba runing nakaliang ka jongi bro khainga janmi ni kondem ya kata ti sakawai pat kaba nakaliang ka jong kirong ba snong kila pensno ba nakaliang ka jong ka sarkar ka di ban ay ka compensation mo ya compensation don kam ban ay ka jing rap ya gini gilong yeng ladu no ya ni minsim ba kodor kam tam ukpa jong ka yeng